Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payment only this August. Don't miss out. Contact 9612951198 or 9612951298. U Superintendent of Police jong ka East Jaintia Hills District u la pyllait ïa ka kyrwoh khubor ba halor ka case kaba la register ha Khliehriat Police Station ha u snem 2010, ïa kaba la pynngat ha ka kyndon aiñ 302 IPC lane ka kam pynïap briew. Ka ïing bishar ka la dep ban ai ïa ka jingbishar. Ka kyrwoh ka la ong ba hadien ba la shong bishar la bun sien, ka ïing bishar jong ka Court of Session Judge East Jaintia Hills District ka la rai pynrem ïa u Bah Ngaitlang Lyngdoh bad ka pynshitom ïa u da kaba set phatok baroh shi jingim ha ryngkat ka kuna kaba 5000 tyngka.